Nga dang shong ïew tang na snem 2025. Nga shong. Ka jingdonkam na ka bynta footpath ym la siew ruh donkam. Wa kam kumta, mala. Ha kane ka juk mynta ki briew ha jaka sor ki ju leit ïew sha kita ki jaka ïew ïing pa ki dulan ne ki shopping mall ne ki shopping complex. Wat ha jaka nongkyndong ruh la don katto katne kita ki shopping complex. Hynrei ka ïew kaba dang shu plie thymmai ha madan ryngkat ka mariang ka la khring ïa kiba bun ki nongdie bad ki nongthied. Kane ka ïew ka dei ha shnong Wahrinong kaba hap ha Hima Mriaw Mawthadraishan constituency jong ka Eastern West Khasi Hills. Wat la ka dei ka shnong kaba don shakham kyndong bad kaba dang shu plie dang shen ïa kane ka ïew, hynrei ka la khring ïa ki nongdie na ki shnong ba nabar bad kiba marjan bad ïa ki nongwan ïew ha katei ka thaiñ. Kane ka shnong kam da jngai na lum Mawthadraishan ha Mawphanlur uba na bna nam na ka jingitynnad bad ban poi sha kane ka shnong hap ban ïaid na kynshi jong ka surok Mriaw lane na Nongshillong ne wat na Markasa ruh tang ba ka kham kyllaiñ. Ka jingdon kane ka ïew ka la ïarap ïa ki briew ha katei ka thaiñ namar haba ki donkam ban thied ïa ki jhur ki jhep ki jaiñ ki nep ki la ïoh na katei ka ïew khlem da donkam ban leit sha jngai. Kaba sngewtynnat ka long ba ha kane ka ïew ym shah ïa ki briew nabar ne ki bar jylla ba kin wan buh dukan hynrei tang ïa ki para Khasi Khara. Khublei ïa phi ki paralok media ba phi la ïa wan ban wanrah lem ïa kane ka khubor ha kane ka sngi ha kane ka shnong Wahrinong. Nga kum u para marjan shnong ba nga wan ïew ha kane ka ïew. Ka long ka ïew kaba itynnad, ka long ka ïew kaba shngaiñ katkum ha ka jingïohi jong nga ha kine ki sngi ba naduh ba la sdang ïa kane ka ïew naduh ka 21 tarik u February 2021. Te kat haduh mynta nga i ba ka ïew ka nang kiew nang kiew. Ka la pynsuk ïa ki nongleit nongwan, ki la pynsuk ïa ki para marjan shnong ba kin leit thied leit pet ha ka jaka ba kin leit sha ka ïew Markasa, ïew Mariaw, ïew Kynshi, ïew Mairang. Te ki la suk ki la don noh hangne ka ïew Wahrinong. Ka mut ha ka jaka ban leit thied leit pet shatei ki la thied noh nangne. Long ka dei kawei ka ïew kaba pynsuk ïa ki nongshong shnong kaba pynkham pynjan ïa ka thied ka pet bad ka khaïi ka pateng ruh kumjuh. Te khamtam lei lei ba ka don hangne marjan bad ka sub center ruh kajuh hi. Ka pynsuk shuh shuh ïa ki nongwan shim dawai ha jaka ban kin leit thied leit pet shaduh sha Mairang, shaduh sha Kynshi, shaduh Markasa, ki la wan hangne ha ïew. Ka long ka ïew kaba dang rit bad ka ïew kaba dang shu sdang, tang ba nga i don jingkyrmen pat kum ki para marjan shnong, kum ki nongwan ïew, nga i don jingkyrmen ba kane ka ïew kan nang kiew shaphrang bad kan nang ïai seisoh na ka por sha ka por. Bad naduh ba sdang ïa kane ka ïew haduh mynta nga ïohi ba ka dukan, ki nongdie jingdie, ki mar ki mata, ki nongwan ïew ki nang bun ki nang bun. Tang ba kawei ka long ba ka dei ka ïew shnong. Te ha ka ïew kan sdang naduh mynstep hi, tang ba ki briew kiba wan thied wan pet pat kin kham bun naduh ka 3 baje shajrong. Te tang da kita ki kyntien hi nga na ka liang jong nga u para nongwan ïew, nga ai khublei. Die jingdie ha kane ka ïew ruh, ka ïew bad ki nongshong shnong jong kane ka shnong ki pdiang kylluid mynsiem bad kin ai ka jaka shong ïew, kin ai ka jaka ban shna dukan. Tang da kita ki kyntien, khublei shibun. Ka ïew Wahrinong ka long beit shisien shi taïew ha ka sngi Ïewduh. Bad lada ka ïaryngkat bad ka ïew Mairang, te ka ïew Wahrinong kan kiew shakhmat, kan ïaid noh ha ka sngi Lyngkha. Te na ka liang ka dong ka thaiñ, na ka liang ki nongpynïaid shnong, na ka liang jong ki nongpynïaid ïa kane ka ïew, ïa ki dkhar te kat haduh mynta kim shah ban wan pynlong ïew lane ban wan seng dukan ïew hangne ha ka ïew Wahrinong. Mut tang para Khasi. Ka mut tang ki para Khasi suda, tang ki para marjan shnong, ki para mardong marthaiñ, long beit ki Khasi ngi shah ban shong dukan ha kane ka shnong. Ha kane ka shnong Lawdisai, ka shnong Mawkhmahrang, ka shnong Domkseh, ka shnong Umdum, ka shnong Umjakoit, ka shnong Marwir, ka shnong Dombah. Kita ki dei ki shnong bad kawei ka shnong Mawpon. Kita ki dei ki shnong kiba marjan bad kane ka shnong. Kam alu mala. Ïew shnong. Ïew shnong. Dei na kane shnong hi. Oh, nga dei na Nongkseh. Kumno kumno baje phi la wan shong ïew? Por 9 sdang 10 baje. Naduh ba plie kane ka ïew phi la wan sdang. Ah, naduh sdang. Kumno mynshuwa dang plie mynta? Ka kam kumta, mala. Dang bun dukan ki briew. Te ka ïew te kein ta lada ong la biang doktor la. Ïew te ka kam heh lada biang ki marbam ki doktor ki. Okay. Kam tam pala te dei ta doktor bad marbam. Shlong hi mula mo ka ïew. Trai ka jingïohi ïa phi ne kumno ka ïew ba kan kham heh shuh buh kaei ka jingdonkam hangne ha ïew. Wat la ka dei kaba dang sdang. Ni ban ong ka jingdonkam te donkam wan. Ka jingdonkam na kumta footpath ong ka jingdonkam. Ta khamtam eh na i doktor wat ka kan en na jaka nai nai kan kam heh ïew. Tadi danan mynta ïew bro bon nang dih ha Mairang. Shim dawai kynshi ha Mairang. Nang ïew. Te da la en doktor te ka kham pher nai. Nong shim dawai da kin jaka bun dih mariaw ka la in nai. Pat biang ri pat khana. Te ki jingdonkam. Ri ka long ka bun kam eh na ka pat khana. Nei shnong phi. Nongkseh. Jan miet kaba mynta nga nyngkong eh nga ai khublei ïa ki, ïa ba ki nonglum khubor kiba la poi shane sha ka ïew, shane ka ïew jong ngi shane sha kane ka Wahrinong te khublei shibun ba ki la wan shane te kaba shaphang kane ka ïew te ba ban ïathuh ba ka ïew ka dang dei ka ïew kaba dang rit te ki nongwan ïew ruh ki dang duna bha te ngi ki nongdie jingdie ruh ngi dang duna hi. Namar ba teng teng haba peit ïa kane ka ïew u bun u nongshong ïew ban ïa u nongwan thied. Te ta ka daw ngi ki nongdie ruh ngim da die jing, ngim da die ei re tang ba shnong ba ka dei ka ïew kaba jan. Te ngi shu wan la ka wan don teng teng ba ka long don teng teng ba kam long. Te kaba kumta hi ngi ruh kiba bylla teng teng hap ban ïaineh mo. Te ngam te lehse kane ka ïew te ha une u bnai November, December, haduh January ki la bun hi kiba wan ïew. Hynrei mynta pat te la bun ki dukan kali namar bun ki bym wan ïew shuh namar dei lyngba ka jingduna pat ka ïew. Te bun ngim die jingdie re te ka daw ba la bun noh kiba pep. Kum mynta ka sngi ruh ka duna bha kiwei kiwei ki ta ïew te ki kham don hi kiba wan ruh te kiba na kynshi ki kham bun hynrei mynta ka sngi te ki duna bha ngam tip dei ba ka tlot pat ka ïew na ki ïa don na kiwei ki kam te ngam tip pang kiwei te. Tang kumta hi te khublei shibun ïa phi. Te na te Mawroh Markasa. Jan hi nang dei. Naduh katno baje phi la wan shong ïew? 11 baje kumta, 11 baje, 11 tam hi kham poi slem hi kane ka ïew namar ka dang don ïew hi da man ka por kata hi por hi. 3 baje shajrong. Te tang jan miet shiphang baje mynsngi te ym don ïew ra. Katno baje phi la khang? Te khang te 5 baje, san mynta la kham slem ban miet te 5 baje hi la lum jai. Te da la ïoh ngi te ngi la dep lum jai te ngi la leit noh. Nga dang shong ïew tang na snem 2025, nga shong sha Markasa, Mawlongsu. Te hangne ruh nga dang wan shong ïew tang bnai na November. O u October jong u snem 2025. Ngam pat dang wan slem re, ngam pat dei re u wan shong ïew slem hangne ki la bun kiba shong sha shakhmat kine kiba die pla. Kine kiba la kham slem kum kita shatei bad kine ki trai shnong hi. Ngi te nga te ym pat da slem re wan shong ïew shane. To. Ka biang hi mala mala. So, ïoh i myntoi bha mo don na sdang da. Myntoi te kam mynta te nang sdang da. Ka don ïew bha re ki briew ruh ym pat bun re ba wan. Dang duna ba shong ïew ruh dang duna. Mynshuwa phi shait shong dukan shi? Nga mar shu sdang kane sha shnong hi. Shnong hi. Mar sdang shnong. Mar shu plie kane. Em shuwa ba pynplie don ïew hangne phi don dukan ei shuwa shuwa hi ne mo? Wah. Naduh ba plie ïew phi la ïoh shong dukan hangne? Naduh ba plie kan ïoh shong.